Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Kublai vi baro naga batisi TV ngiwan ra shapi yaki khubor bokongsan ha kimat jongane gajan miet si balangka arfulai tarik Naitung arajar arfsan. Ini sedang shua dakimat khubor naga Jylla. Kita khot jongga sang Federation of Khasi, Jaintia and Garo People North Khasi Hills District kila lek ban pun snow how Deputy Commissioner jongga Ribhoi District u Abhilash Baranwal halor ke jinglip kaka ka boarding Ribhoi District but ke jingbum biang jongga District Library. U President Samla Ricky Majau ulayat hu ba ka jingthut jongga boarding Ribhoi District but kamtam syak jaka ba kam kendong ka bala bu jing kipai ba namar ka boarding kam june satia wat tang shu slap ru but ka District Library kadang day tang ka building ka bempat biang pura haba yunu jor bat ki wei pat ki district. Namar ka jinglip kha bat ka jingbum tikana jongga boarding electric haga thain Ribhoi sepni. U MLA jongga jirang constituency u ba susne sotun rengkat bat ka kenhon kinong yalam jongga Western Ribhoi Dorbar and Social Welfare Organization. Kila lek ban pensngo syak tendong skor jongga sarkar Jylla yakani gejing lengbau menteri ketenat boarding u Abu Tahir Mondal. Ka kenhon kinong de madan hapok gejing yalam jongga kong biolin pertu ka bersyak ban lek syong hagidukan ki bagi sarkar kala pen krek ha parking lot jongga muda mentah kala pendem bat kala lek ban shim ya ka slip ba ka Shillong Municipal Board kala pen krek bat ka kong pertu kala yo ya ka dukan number arspa arpo kiwei ki dekhot jongga kenhun ru kila lek ban shim lang ya ka dukan kat kum ka jingyo number ka jongki ka Federation of Khasi, Jaintia and Garo People Central Body. Hadin balayo ya ka jing shimkhia jong sarkar ke Jylla Assam ban khanran napang ya ki suba mender ha Kylleng ki jaka bat penher krat no shisnon ya ki sha ki jaka baki wan kala pen sngo khia jengmut shikat dei yo ba lese ki te ki mender ki bala sha be krat na ke Jylla Assam kin poi pen ban sha ke Jylla Meghalaya namar ke dei ke Jylla ke bayatin kho bat ki babon ki khapot la ka long Ribhoi District West Khasi Hills, Jaintia Hills, but Garo Hills ru kumjo. Ka jing bumdan satya ya ki an ki baklan ban yada na ka jing wan rung kertep jongi mender kan bu ya ka jaj men rio but ya ka Jylla hi barok away ha ka jingma ka bakrao. Ki don arteli ki seng jongi nong de madan ka wei ka kanhon ka dei ka ba yalam da ka kong tel nong bri but ka wei pat ka dei ka kanhon ba yalam da ka kong biolin perto. Ka kenhon jong ka kong tel nong bri ka pediang ya ka ka ba ka Shillong Municipal Board kala penbet kata ban penkenria no sya ka jaka ba ka sarkar kala pensina dukan na ka benta jongki kata ha parking lot jong kemuda ka ba ka kenhon bala yalam da ka kong biolin pat ka persya ya ka ni ka jing penbet jong ka Shillong Municipal Board but kala mi ru ka jing pen inia ha pedang jongki kam hadin ke Shillong Municipal Board kala ya jakman kata ban pen khalai no sep khnang ban laj ke jinge kini bat hagane ke jinge pen khalai no sep ki kenhon ki bayo dukan thamai ki dap ki khmat ba pho samrkhi namar ba kani ke dei ke jaka ka ba ki yo shong shirta khlem jing sha pen thot bat kin lai ru no slap kala tang hadin sisngi arsngi bagi nong yalam jong ka Meghalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association kila kena bagi don ki check gate Ribhoi District ki ba krong pisa bean nakinong nya truck ki ba kit yaki tiar bat yaki marbam marmar u Deputy Commissioner jong Ribhoi District u Abhilash Baranwal ula khot yakran ni kinong ilam keseng ban tokit bnia halor gani gijing sya krong pisa jong kinong nya truck u President Keseng ba Mosklandar Marngar ulai thoru ba Deputy Commissioner Ribhoi District ula pan ke jinge trailang na ka bentaban penduk no ya ki kherdop krong pisa jubor na kinong nya trok ka Meghalaya State Pollution Control Board kala le jurip ya ki dukan ki pedon hagi benta jong maulai kum hastan bos mauro bat hagi jaka ba marjan kani ke jing jurep kalong ru shibenta ban pensngu thu ya ki pait ba kamlong shu ban penon kam ya ki plastik ki baju penon kam menta hayo hahat namar ba ka khta bha ya ka mariang bat yi kalasam ya ki da ki plastik ba ki yo ban song ya ki mar ba ki nong tiet ki wan tiet na ki dukan jongki ki badai ki plastik ki bum don jing khta than ya ka mariang bat ki bala ban do bat kelas bo kloi
Kinong syong dukan ru ki penpau ke jing sultanat bat kila ong bamakiru ki don ke jinggit kli na ke benta ke mei mariang bat kin ai da ke jing ya trelang bat ke board kenang ban penduk jaj no ya ke plastik. Hadien balami ki jing keno ba kaladon ki jing tei bat ki jing penjulor ya ki klau maupat bat balami ru ki jing keno ba ka himam lim kala ai jaka syaki MLA ha ka tei ka klau. Ka Executive Committee jong ka Khasi Hills Autonomous District Council hapo ka jingalam jong Chief Executive Member uba Shembor lang renja kumjuru ha ka jingi don lang chairman uba strong kharjana lambat ki Executive Member bat katto ka ningut kinong elam shnong kila lek ban jurip ya ka ni ka klau maupat kabala pun kala sya ka lau adong. CEM ula ong basyen unlum ya kejingelang jong ka Executive Committee ban ya keren bha bat ban shimrai kumno ka District Council kan le ya kani ka kam. Kajing syatu arsyaka nanong ba shalong kala syirkhai ba kini gisni hakaba jan man la ka singi ki pat ba ki ajing tip syangi ya kajing syatu jong ki arsyaka jong ki. Tang hapo saus ni kila don sautali ki arsyaka ki basyatu na ki jaka ba per jong kanong ba shalong bat kini ki sautali ki arsyaka ki deitang kito ki ba ki try kila ujor sya ki pulit. Hau leber arajar arfulai ka Meghalaya State Skill Development Society kala sedang ya ka mission jong ka ya ka balatip kum ka mission moon. Kajing temu jong gani ka mission kalong ban pha ko ma shispa ngut ki nurse na gani ka Jylla bakin letre syaki ri baper hadien baka sorkar kalap bahaka Pyrthei barak ko gi duna ko ba khatlai million ngut AA ki nurse. Haga jing pentrai kam ya gani ka mission ka sorkar kala ajing rap san pho hajar tingka marwe ya ki nurse bakin pentbet shwa yalade shwa bakin le chabari. Kumta, lembaga ni commission ka sorkar kalala pan phan riu puwai ngut kinos sya Japan. Bat salai po ngut pat kidang pentbet, bat kidang syahikai bakin nang ya khtin German shua ban pai ki syari Germany. Kawai kalong keme ka balatip kerteng kum ka kong Audrey Senna. Kala sya thok saus pa khandai po khandai tingka leng baka song parcel balapan poi heyeng jongka. Haga song parcel ke baka kong Audrey ka klem tiet online ladon ke septi bala khap marsiteng nrei namar bala dep siu ya kepisa bat ban bot dien lengba ka courier service kan simpor bat lut ru bonsha kumta ka kong Audrey kala syukun tui ki pat ba bakin long ki bahusiar om ban siu pisa kulmar klem da pek bat pentik na shwa. Ka Meghalaya Human Rights Commission kala shim suomoto halor ke jing sapriang ga video hakapor baki pulit ki rae ka met yap jong ka samla ka basya peniap ha William Nagar. Kani ga dairu namar baki pulit ki rae ka met yap klem da tap bat klem da ka AA ya ka hakabaki breu barok ki yo ilut. Halor ke jing keno baka wei ka one stop center ka bodan ha William Nagar kam shim le AA hakapor bagani ka khana samla ka lek ban jing yarap. Ka commission kala hukum yau superintendent of police jong ka East Garo Hills district bau daiban penpoi ya ka kaipon bat kala hukum ru yau director jong ka tenat social welfare jong ka sorkar Jylla ban penpoi ya ka kaipon. Daki po hajar ngut ki pat ba kila poi ban sakhi ya ka sngi penkut jong ka leniam bedding klam ka bahetam hari lom jantia bala penlong daga seng right tuber ha tuber kmaish nong East Giant Hills District ha ka arpu Tarik Naitung arjar arpsan. Kani ka leniam bedding klam ka kentup ya ka jing leniam baper hapo ki sosngi leyau. Bala pendep daw lang daw wasan sangot bat kiway ki syagriniam. Hagas ngi penkot live ho tali kisnong khat khandai tali kisnong na East Giant Hills District but khatway tali kisnong na West Giant Hills District kila wanra hadon rew pusau tali ki rong ki rup ki balashna itanat ha aitnar. Haswa ban bread ya ki rong ki rup kala don ka jingyatan lanika bo bhang ka ba longkum ka jingila kai ha padang ki arkon hon ka phang nen bat ka phang wa. Kalau don ru ka jing yalam pat hakaba la job da ka phang neng bat kat kum ka jingai la ong ba how news nem ka rep karyang kan bha syabaro arliam entang ni phai shagimat khubor na kelengkari ka dorbar liur jong ka parliament kala yai beteng ban syapen thut ha ka sngi balang hadien bakal yang persya kala penjur ya ka jing yakhi persya ya ka special intensive revision ha ka Jylla Bihar keparang ya menta syakman.
Hagasngi ke balai jong ke dorbar liur jong ke yeng dorbar tauan ke Jylla Bihar. La sakhi ya ke jingki wen ke bajur bha hadien bakalam mi ke thamak tien hapadang menteri ramba ke Jylla u Nitish Kumar bat u nongyalam kaleng persya u Tajeshwari Yadav halor ka special intensive revision ya ka electoral roll ha ke Jylla Bihar kepadang ya minta syakman. Hadian baka menteri rangba jong Jylla West Bengal ka Mamta Banerjee kalapha ya ka Khubor syakaseng Kongres bankiar nagaba kentok persya hagajing penlong ya jong ka Trinamool Congress ya ka Martyrs Day rally ka bajulong sisin sisnem ki nongyalam jong kaseng Kongres kila pediang ya kani kum ka jingit trailang shua baka election ka ban salong hagani ke Jylla House nem arajar arpunri hakasin jam ka bakongsan kajing le test bat kajing pej penia haka wat panengkong jong ka crew module la pendem na kabenta ban penkre ya kajing penher ya u Gaganyaan Human Flight Space Mission ong menteri sarkar pedeng u Jitendra Singh haka dorbar liur jong ka parliament kayeng bishar Supreme Court kala kentaj ban pediang ya kajing ujor ke batunjuk ya ke hukum bala penmi da kayeng bishar jong ke Bengaluru ka bala betha ya ki lat pathai Khubor ba kimdei ban penmi ya ki nu ki jing tho ki ba penjak buram persya ya kalong yeng ka ba penya ya ke temple Sri Majunatha Swami lane ka temple ha ka bayadai bat ka Mokoduma tepat ba kajing ya kan at ha ka san hima sima pedeng ka Congress kababat ya ulakam sanchar bat ka Bharatiya Janata Party ka basyong ha kaleng persya ha Karnataka halor kajing betha ya kinong khai baret bat kitrai dukan ban siu ya ka khajna GST kinong khai ha kaleng ka Jylla kila penlong ya kajing ya ki ka balai sngi ka basedang nado ka sngi balang u aktor Rana Dagubati ulapan por ban bu da ka weipat ka Tarik ban le hajir hakmat ka Enforcement Directorate halor ka kes ka bayadai bat ka jingkeno bapen priang ya ki apps khalai bean uni uteng shop Tollywood ula yok pediang ya ka notice ka baptha ba unlai hajir ha ka sngi balang nrei ula pak tien sya ka Enforcement Directorate ba umla ban le hajir namar ba udang bon kam ha ka balai ring film u reu pau khmat nongele kai theater jongari India bat ubalayo khusnam Padma Shri u Ratan Thiyam ulakhlat no haga hospital ha Imphal haga singi balang daga ba ino shadien ya ka pateng ga ba penkeladur thmai ya ka theater jongari India haga ni ka jukmanta u menteri rangba ka Jylla Assam u Himanta Biswa Sharma ulapha ya kruwa sngaulem halor ke jing khlat no jong Ratan Thiyam bat pen pauru ke jing sngaulem ya ki bahaya ngasem bat ya baro ke badon jing dei bat uni nong yelek kai theater ba paunam hagari India mentang ini pai syakimat Khubor nakaleng ke Pyrthei ka Human Rights Commission jongari Pakistan kala penpau ya ke jing sngukya halor ke jing sya pen sistem ben jongki Kristan red pai ha kalengari kani ke jing mi syakmat jongka commission kalong hadien ba wei u ringwet Kristan na Sargodha district jongka Jylla Punjab Pakistan ula sya bom yap ha ki pait bor halor ke jing keno ba don benta ha ka bakren ben blay Menteri Rangba do Kari Narendra Modi hagasngi balang ulas sedang ya ke jing lek jengo ya ka United Kingdom bat ka Maldives da ke jing kermen ban pen scam ya ke jing yedai ba khamjan hapdeng kari India bat kini ki arteli kiri ka Russia kala pen yar ya ka thuk ban khang ya ki nong mi khmat nakitna trekam jong ka European Union bat ya ki ri ki balong dukhot bat kumjuru ya ki weipat kiri na doba Europe ong katanat kambari jongkari Russia. U Presiden jongkari United States u Donald Trump ula keno ba u Presiden berem jongkari u Barack Obama ula syet kala hakabai day bat ke election jit Presiden jong usnem arhajar khatn riu kabala penlong yo u nong aiktien jong u Obama ban kento jur halor kene ke jingkren jong Trump. U Presiden jongkari US u Donald Trump ula ong baka sarkar jong u kan bu ya ka khajna ka ba khat 100% ya ki mar ba wanra na garui Japan ka ba khamduna 10% na ka bala penbena menshua da ka ba penpau ya ka jingyete soskular ha ka khai peteng bat ka negari na ka doba Asia kinong irap jong ka United Nations kila maham teng halor ka jinglong jingman ha Gaza daga babatay ya ka kum ka jingklem jong ulain ha ka jing im bakhado ban pen im ya ka mensim brio
ka United Nations kala pentip bagi jaka bu marbam jongki kila syak penjulor bat nalor kata wat ki nong trei bat ki pait ba ha Gaza kila syak senret kuli napang. Kari Amerika kalau weng biang ya ke UNESCO dah ka keno ba ka penyak syakmat ya ki dau ki ba penyep her ha ka imlang salang bat ka culture bat ka penlet jengmut syaba palat ha ka roi ka par ka bane lapun bena unong aktien jong ka tenat kampo yeng utami Bruce. Menteri ya dari jonggori Israel Israel cuts ulaong baga Israel kadai ban le na bantaban yo ya kejingjob ka bapura ha ka tma ha Gaza. Ukat sulapon pau ya kani ha jing bishar penia ya jing long jing man ha babon kiliang bat uhe sipai jonggori Israel Eyal Zamir bat ki we ki he sipai. Kita gilong kimat kublai.